Parlok beej menta sacisien nga pediang subhai pi ha kene ka channel banik blog ha kene ka por nga kwa ban kren ya kene ki kintin hatu ka parti NPP kan job nem ha ka jingi kun election MLA house nem arhajar arpopra Henry nga ongai pi ya kata ka jing job jong ka parti NPP ka parti VPP ngimla benti pi ya kata na marabah ka kam politics Yo lese walagi paiba menta kidang kersian haka voice of the people party yo lese bakin kelahadin namar baka politik ngimla bentip yo lese kanika parti NPP yo lese kala ban penbij yagi paiba kinong sing habaru ki konstituensi hadu katno ka jingklan jong ka parti NPP kat hadu mentau snem arhajar arpenreu tong ini pej kendiat dia kanika jingklan jong kanika parti NPP kita kata perlok ini ya eno jakmat iya kan ke video perlok beej kalong kabama bahaya ka voice of the people party hadu kat ne ka jingklan jong ka party NPP kiban ya kun election house nem arhajar arpopra ka jingklan ka party NPP menta ka NPP kala kham khlain bha ha ka dorbar thau an assembly hadin balabun ki MLA na ki we ki party kham tam na ka kongres ki lapne so obat ka party NPP ngapi kan salong ka we ka baklan bha ha ka jingi kun election house nem arhajar arpra namar bale namar bagi MLA jong ka kongres ki lapne so obat ka party NPP bale kini ki MLA jong ka kongres ki penyeso bat ka parti NPP ki don ki daw ngamla syanya ia ka parti NPP katu ke simram yo lese kalakum thit ya kita ke MLA ya kita ke kandidat kalapen kre lipa kabani kun election house nem arhajar arpra de hakane karkom baka parti NPP baka pensaram hapo ka jelam meklia ka jongi ka parti NPP menta perlu kalas dang penkre lupa ya ka election house nem arhajar arpra da ka baken tu ya ki de khot ban treshi tom bat biang ya ki kertong kandidat ka National People Party katkum ha ka jing yo I ka jonga balai ki yo ya ki MLA jonga kongres bat ki kandidat ki ba per na ki way ki party ngamla syanya ya ka parti NPP namar ba ka pisa ka babun ka leitang ha ka siuram kata ka jingkiu jong ka sud jong karam ka sarkar kaduna pisa bansna surok ki hospital bat ki school ki babit ki babiang syai kane ka pisa college kane ka pisa bagi simram daki hajar klur college syakathit kandidat syakathit MLA ki lapeng kre ki lapeng klan bah ha kata ka jingi kun election house nem arhajar arpra ngamla syanya ya kane ka parti NPP kata ka jing sisang krem kamno kumta karam ka sim dagi pheuklur dagi hajar klur ka surkar kaduna pisa bansna surok hospital bat ki school ki babit ki babiang syai kaja ka lethit MLA hit kandidat daki we ki party ki bani kun election house nem arhajar arpopra kane tega bama ka jingkre jonga National People Party NPP kales dang lipa ban penkre ya ka election house nem arhajar arpopra da ka baken tu ya ke de khot ban tresitom bat penbiang ya ki kertong kandidat prakhat pitang ada namar baki kwa plat ban job ha ka election house nem arhajar arpopra ki sim karam ki penbiang ki kandidat ki MLA kita ki balet yalap election haman laki racidong haman laki snong hang ni nga kwa ban pensyai halor jong ka voice of the people party VPP ka parti voice of the people party ru kala pau klan bhang hadin ka jingjob ka election MP badang syudep bad kala ban long ka we na ka jingakun ka baklan tam persya ya ka NPP house nem arhajar arpra house nem arhajar arpra unong yalam ka parti VPP uba arden milar basayamo ula penpau baka parti ka temu banjob baro live reu terli ki syuki khasi bad jantia hills habab hai khamat syaka voice of the people party VPP ka jubab na ka voice of the people party ka ongkum ne ka thong ba khmat ka long ba omdon kam ye trilang bat ki we ki party banyo sinsyar ya ka jela meklia kane ka voice of the people party ka kwa ahi ban thau sarkar hidal de om da kata ka jing le yasno om da kata ka jing khot
ya kita ge kandidat ya kita ge MLA ya kita ge banyak kon election house nem arajar hopra ban thau sarkar ka Voice of the People Party kamtre ka Voice of the People Party VPP haka jengilam jong uba arden milar basai mo uba arden ulapan syai baka parti kanom penrung yakin nong elam na ki wei ki parti tang ban yo job election Henry Kashim tang yaki katu kat ne ki bayadei bat ka ideology bat ka nong rim jong ka VPP uba arden ngalong ye pi haka tu video kepala dep ada lej uba arden hakpo ki parlemen ru yat marwei ada ulai apa ki yang dorbar ho angge jelaru ya marwei hang nek ken pelatif syai bau ba arden ulong marwei paham ta dang bangam ong bau ba arden ulong marwei namar bagi pai ba kidei kinong kersan ya ba arden bar kum juru ya ke parti VPP namar bau ba arden kat kum ga jingkren jong ba arden namar ba ukwa ban thau sarkar hi da ka jingjob da ka bagi pai ba ki kersan hok om da ka jing penbit da ka pisa ka tengka kata ka jing sisang keren Henry haba pai khmat sya ka parti NPP pat na ka parti kongres ru thit breu na ki wei ki parti ki la penbiang ya kita kandidat labun bah ki bajon ha ka ni ka parti NPP te perlu ngong ai phi hato fashionnya ya ka ni ka National People Party pila de ban sutu tang ha ka ta ka kom penrung breu ka jongka ha ka parti ka jongka pila de ban sutu kalalong kulmar bah pitip om tip shu uno ban lam om tip shu uno ban sensyar om tip shu uno ban yang MLA om tip shu uno ban yang MDC ro om tip shu uno ban yang MP ro om tip shu namar balai namar bakila bun pelat kibri ujung parti NPP naki wei ki parti ru ki wan join ha ka parti NPP tang ban job ha ka election house nem arajar pra perkhati de perlu ngai phi kum phi ki pai ba ki nong song snong hapo kari khasi ka jongi khasi bat jantia ka parti hi ka bathit briu bat ka thit kandidat bat ka thit MLM dalele kam sen syarba hapo ka jela meklia berkat ka parti VPP ka ong ban thau sarkar hi dalade da ka jing kersan jong ki pai ba da ka jing job ka budon puram bat da ka jing kersan hok jong ki pai ba kan job om da ka jing thit yagi briu kat kum ga jing kren jong ba arden bilar basaya boy perlok tang ini kentin kublai sibun